Ki khubor ka Batesi TV. Ka umdi basnyam bak penjaslian. Rupa Premium Meghalaya. Together we achieve, together we can fly, reaching for the sky. ICFA University, Meghalaya. Orang basnong dong terbasnong dong dem hills, ubaban tlinari, hak sautrik na itong acapan rio, ulapan pawe jing songkya, pag jing song no masi malo jing keren, badang siyan da Chief Executive Member ke Kasils atau nama Sasi Council, uba Winston Tony Lingdo, baka no objection certificate bela ay tak terbasnong dong dem hills, siya kong banita kurba, kabadai ka franchisee, jong ka blinket, kam siya melapoy siya ka office, jong ka District Council. Hakajing kena gelap saya kubur, ubat nari ulai tu, patang hading kat tukat nisngi, kakong banita kalapan paino ya ke nosi, kia cak da basnong. Dak ba syuong, pakam sim lai lang syu pak blinket. Ula pencairu, bayakan nosi, om sim nasai tang marwai da urang basnong. Hena rasoi lang dus ke trisnong, pot urang badong. Syusyu laong, kajing kran jong CM ke AGTC, kadai ke basyukuran lapla, klam tip igijing syabaro. Press briefing yang juga. Dorbash nomor hills hakabere bat kapres item lang press statement kaba ECM jongga KHATC ba Winston Tony Lingdo ila ai hakabere bat katu ke issue jongka blanket nakaliang jongga dorbash nom ngimsim kirki namar ba kadega rai jongka isi igoro kowe te hadin bakalami itu mencintayo nilafat isi kirki hi bat kaisihi nama pakadega rai juga executive committee ngamla ban shu juba bi maroi ya ka ke bami hapo ka media kumtang lai shong ka executive committee bat ka executive committee ka bangila long min si Tuesday kala ai boringi bangin lech ka media kum ka team jong ka executive committee dor basnong nong dom hits bat kani ka por kila ban sakihi ni don kidukhat ka executive committee don na pedeng jongki ki bamlai Henry ubun hina ngi la yodon hakanika po. Te kalong kay kaba ni kum ka dor basnong nong rumit. Ni smo no mensim. Anong ong ba ni penren. Henry ni smo no mensim ba kat tau kli jong ka bat ba sinsyari ya ba pe no sinsyar ba pe ya ka bah kamiat jong ka ri ba ke jat ben rio bat hamtam ya ngi kum ka jat ben rio kasih baru kowe bahkan mi kum ka to ka press statement ban shu ong ba ka kot kampat poi sya ka office ke jong i Henry la keren lapla ban keren klem ke jing tip ya kita ki ba ngi la le bat ngam tip ke ka down re nakaliang jong ka executive committee ngani thui pi ngi la a ya kata ke NOC bat kata ke NOC ka ba ngi ai kamshim ngi la a direct sya ka terteng jong blanket grocery delivery ngai la ai halin ba jong iwe na ki applicant ibade franchisee jong kanye ka blanket bat ita i de kong vanita ikateng ikong vanita kurba bat habaiwan ini namta kani ka NOC ringkat bat kani ka company blanket ngala kali yaki te pi tikena banyo ya ka NOC pat naka KHDC namar ngim kwa bala dangi ai ba pinsya reject bat ila ai ka kentin pun scam man ong ba kamdon sing banyo ya ka NOC banyo ya trading license naka KHDC ikong vanita kurba mau isa por renja ti hadin nang ta bangiladap ai kani NOC hadin katu kat ni por pat i hadin ba ka kani ke blanket kelas dang manya ki jing sna ki jong ki do ti ki iwan no ban serenda no ya kata ke NOC ti hadin ba iwan serenda NOC i ong bangin mi tre langsung ber ke blanket ti hadin ka isi kala ai no pat sa ha ka we ka company jong ki khasi kata kaba dei jong ka kani ka NOC ka ayu ka dei jong MSSO kaba director dei ba meban nongsi
Te kani kalau garai jo ka executive committee bagi anamar ni ya ka baka ki HDC kelale bat la kren ro do CM hapoka council hapoka session ba kanu ka kam ka bay trailang bat ki khasi ki kloy ban ai kata ka tring lai se tingi ba kata hi ko bang nishim ban nisngu thu kala don ro ka ki kot ki ba ki pha na ka liang jong ka ki HDC ha ka bay de bat kani ba nginom ai NOC yakinu in company like no stang ki bay trailer ki local ban ki brio ki banang ni tingi ru ibet ngibut ya kata ka jeng tentu ke jong i lan di ke direction ke jong i bat ni la le kumta te ka executive committee ro namar balai ke shimi kani ba ong ba kani blinket ngani thu ipi namar ke kada ni pet abang ni shong ha kani ki shuki ni pet ro na ka banta ka jeng ba jong ukup siliang som siliang baru nong shong shnong jong kani ka ri ke jong kampan ko sarshlo wadai kren kumbaga i CM yong bahkan kita ikta ki sawajar li ki dukan ki badan hang me po sarshlo tip ki don shisha sawajar ne ngam tip ya kata tambah na kita ki sawajar ro kat no ki dei jong ki ta ki para khasi ki jong ngen haban tip ru ya kata henry ke ka bang ni kum ka dor barsnong ni kampat khat rang ba shushu kalong ba ni perkhat na benda nriu la nong shong shnong hapo kani ke shilong ke jongi bat na ki nriu la kumba saulak ki de ki working class lani ki batre shitom lani ki bade middle class bat ki lower class bat na pedeng kini ki saulak kumba arlak shiteng lele ki de ki batre men step bam damit ki batre men step bat bam damit ban thit ka bam ke junti ni kran na kapor ya ka jinghiran ka perthai ma ni kran ya ka jingkiu dor ka marbam mardi mo nre kanu kasian kam par judon ba nakalian ka sarkar ne nakalian ka district council bakin le halor kan ke jingkiu ki marbam mardi for instance ngan chu ipi bat pin saki daladi la da philai tang hang te hiyo garo inthit so balancha pure prapo tingka national long his pat no ho batat ke hum kita ngempar research din sha ka district council ke ban research kini ki baro te ke ka da bangi kiran ni nei bangi kwa ba e blinket ni ai ka ni ka NOC blinket kalong ba kumal akran siam yung arko do aku persen ki ai discount te la da arko do aku persen ke discount ki yo kinong thi menta ukup siliang usam siliang bapli kini ki arlak shteg ki brio ma ki ba training step bang demi 6,000 siteo kinlot pe ke bai bam hai yang joki aspa tingka terlalu ke saving na kementah joki katnu kan yarap ya ki bertelot kama ke jingas mutu ya kata nama belengi kum ke dorbas no ni don ki staff ku basau ku krang ki batrei po ke dorbar but haba ni siu tulop iki la dat ben siu tulop shwaban kut penai ki lawan mapan advance ni sutu i ke jing kordet ki joki ke jing hiran ke joki te haba don kum kini ki iki la ki ba ai jing yarap yu duk so hato pin kene rekti hake jing shisha ngide ban perkhat mo ngide ban perkhat out of the box ndai shu ban ngin perkhat ba tai jing mot jing perkhat i ba lengkot tang hang ni mo hake jing shisha mai i kum UCM jong ba district council ila dei ban kren mani kini ki dukan ki ba ai wholesale ni ki taki nong khai ba he mo ki ba don kum hayo apal tan bazar ban ai shu ka discount ni namar lada phithit tiar han ni shilo phinum phin yo ba ya dor ba MRP be pajudan menunu bandi hapo jong MRP te hakka jing shisha ka maximum retail price nrai 4 dan lo badi pat ya ka minimum retail price lagi kata ka dor ba kelas utu la yo nang batu ban ai discount ka to nrai la philai tang hapo ko hati phin iki discount babun ki dot mo la philai kum haki big bazar philai watang hang ni ro ki vishal ka no ka vishal ma vishal megamat ka ai ka no ki discount Henry baro ki pri kimla ban le station vishal nrai la ka don ke blinket baro ki yo ya kalat banyo ikta ka dor ka batat te kum tangi na kaliang jong ka dor basno no rumel ngikin tu ban ye siam ba i dei ban yarap ye kini ke hidukan sahaja ba kiru kin la ban ya compete kin kanum long monopoly market kanum long ka perfect competition market in bong apo economy khnang ba kini ba di dukan ke miap hi nomor ki don hi badang thit ina dukan ba sultanat ban thit dukan ki thit ki ba sultanat ban thit online ki thit online ki ba sultanat ban pha delivery ki pha delivery nomor ki
kita kibun ki item selai ba kibri ki kwa hi benai na dukan ne rei ladangi ken kulum ka ai jing rap ba ke rap sibun mo ya kayo kakot jong kamtam kini ki baduk besuk ki bangi ya ke dia kata tengah padyo ban kali jingtip naki rei kila sim ke no si nang ni but kila apply nan pat apply ya kata tengah padtip kumo ong si ECM te imat yo kimpat apply nama ba impat ong ba kapat pai ha kami ki jong yo man ta kala pai rum nam tip ya kata tambah jadi kata teng nakalang jong extra committee nila de bai itu statement ong ba kampat pai sa kami ki jong na ba kata ka bangkit kan apply kata ka training license henry ni so thu ba urang ba snong nong hil ula ai ke no si bat ngem ngan thu ngan pensai tu ke no si ni ngem ju sai tang no ni sai la kun no sao san mut ha kawai ke NOC mar ban prinsipnya ba kata kadai ke ba laai nak extra committee mar urang pak semua marwai la da kami ru kadai ke bangala keren ha ka jingalang ke bamunsua ha ka por bai ba tinwel khar bam ko ai duat blai long CM kadai bat iba pol indo ilong ko treat o EM treat la keren ni kami ba ya ka NOC hi mendai ben sain tang urang pak semua la kun no lain no urang pak semua sekretari semua bat urang pak dong konser kiri ban sain te kadi ju ngila da buat ya kan la slam ba mat niatentahi bagani ka isi ba mentaro ka direct ka ju bat ngila le kun ju bat katahi ka ju ompat ka ju iba urang ba sino ai ka emosi kalau ngomong asan marwai ngam sim sai marwai ngasoi rengkat pat sekretari lambat dong bat ki member ki ba ngisai ni ya keren ya ka ba ide bat kini ni nak yang jo dor ba ya bet kata mat lapin kambor ini deka Dorbasyon ng hibarkoy, but ni trailu daga jingtip jung paiba mendai hibar ni syua trei pi kirang ba ini di chief advisor ni nantai ba jung ka extra committee ba kit kamu plang ba di sekretari ba ini kirang ba dong ba ti semamba ki ba dan sangkat ang ni teka penpau ba kam sim mendai ka marwai ga ni mana tang da simet ngaru ngam tip hai ga ni nama ba pindawa jingtip ha pin satip nama ba ngam tip ke ga da ini pengkurban nama apa iwan hibat ilok tu ibadan pok VP nampak bersih berteng badan ni pok VP bat kata hi ketika assurance ko ifu ni ngai be sitom i samla mat ifu ni ngai ong ba namla banwan ring la ai nama balawan ni mal ka buka petition ni bala dan ka petition ni pet abang ni semua ni pension nong den kadai ka babiang bin mangilaya tay layas laya discuss laya tay sanin ha iki baro ni syamba kalau ko jumintoy mata la da shubo don don bi khaw mo tat do kumi kita pin u khaw go ha ka do ko batat kumi kita tay ke council kamli ban ai NOC kamli ban ai trading license la da kum kita kiwan ki ong bangin IP kini tidor ngatrai kata kan ngarap general problem mai pada hibro no kamtam ki wa duk besuk no ta ti ki delivery boy katu badan mencua ya ya ka jom kitu kindan bat mantaro kini ki bakin duk kin bun hina po snong ni kin bun na po snong wat ki batrai hapo jom dani ka store kin babun hi kin dai snong long la kamtam ki kena si dan ai la ai kam ai jan ki kata ka ni bias pian halor kata no ni bias yang halor kata nama ba kumba ka aja idon ki kies mo kibala kila ai trading license kumba dei bat katuka parking lot apo dan kiti katu akbala itre lambat brio bana jala bat bom dei khasi no te kum kitu ki te kaniro mengi kalong hakata ko te kadai ke district council pat ka ban pe ka ban bisa ban pe ya kata ka kalong hakun ko ka atrak ni ya kata ka benemi ak na ke mo badon ka ak mo kata kadai ban pe pat makake ka kadai ka ban ai ka concern makat do ni ai ke no si ni ha ka jeng i kum ka dorbat dan kum ka executive committee ni i itu ke baro kum tu bat ke ka ban penmentoy la ni ka ban benefit ya ki pat ba ni pe ya kata Henry ka hakabay day bat kikot kislabat kumnu ban apat kamut ba uai nunu anta no NOC nunu ubar jela pinju ong bet ka ni wala ai dor basnong day ban ai kam no ta kir kidan bor pe pensiong nung rem
ya tai ya pe ka ba don ji mentoi ne em na ka benta nong so snong jong ka jela mereka kalau mentala ada pipe ya kamtam ha ka be de baki factory ki industries related nimdan ki khasi but kam benefit hero you khasi orang ye keren ni kata kum kita ki ke tenre ha ka be de but kamar ba mati makani mundan balalai bahab bentit be jadi necessity bertolong bahasa essential mau melalai kemukran gaba te wat iki janjo kibri kita thiet online nomor bakata dekat notam gaba mereka ada kata makani ka jan nam thiet ulok mo da don gabarim phong da gabarim ulok mereka bam te dalut khaw pima nong ma nam thiet khaw hin ha ban thiet khaw dam don dai pina thiet yu dai lom ta ni pe nama bakani ka essential but kadai gaba ni don kam mai man kasi itu kembang nitip kadai ba kamlong kon dunia ke jaka kawai kadai ba kamdan ka parking ka babiang pi kamdan ka parking ka babiang bat ka overflow sya surok bat ka kata lot ya kinong ya nong yang borok kata kadai ka point ka ba ni la dapat lot kita ki borok bat kani ka badan menta ka store kadai ka balok kon dunia ka parking ka ba he baki skuti ne ki kali ki wat ki trok la da ki wan ro ar lai ki trok hajuk por kanum kta ya ka surok kale kawan apo snong po tha la ni ya na ka banta ki nong ya len ti na ko ka snong nong do ka tu ka NOC te ka ba ngar ngam la ban so tu ba ka ngur kom nomor ba ha ka por ba ni dang sim ki dang sim pi ki kilapha kawai ke circular syabaro ki dorba no show rambas no on ba pin dom ai NOC Wednesday la ni ba ngam tip kat notili ki bla apply bat ka bang tip ke kadai dang kawai te kata ngam don comment ban ong nama ba ngai pin kham tip kham ha mo pi la da pi kali na ki nong ai ke ni te ni klam ai mo na kalen tu ni Henry bay bat kata te tip shu ban ong so thu shu ban nang panchai kan ko kapun ka jini bay kran isi am te da ong wa to ha po ka to ka ayu ni ro ka interview ko i ong ba la ai ka to ka ayu ba ki partnership khasi ba ki bom de khasi em ngam tip national ni ki ai kam ha ni But kidan kawai ka ayur iyatu mai iya ka to ka interview. Bakadan kawai ka online kan ka home delivery do ka ini grocery baki ai ba. Ya ka MOC. Kabale apa deng jom iwei long mi kasi bat ubar la. Te ku kita ki ada. Mo la ni akran ya ka ji sha kan kita kita atrak haji sha pin ong ba pin trailang ka ai ka benami ya ka bani mai ai wala ngi kren kata ne kata hi kata tang rei ha jing su thu jong ki pat ka baki ki pensulur ha kata ko kadon si sha ro kata ka ba ong ka joint venture ma joint venture ka si don ibat kata kalong legal ngomong kalong illegal tamba ka di bandon ka jing pen i ba ka mi ka MOU ka jong ki ma ka memorandum of understanding ki jong angut ki partner ada local but non local le ki ju sign ya kata ka partnership deed ka ba ki dapat pau ya ka investment proportion ku jong ki mot kala belum 20-80 kala belum 30-70 la ni 50-50 ka de bandon ki kata kanang ba long kaan ka itu ya ku kita ki bun ni ki kam kontrak ma ki dan ki kontraktor locally ki ban pala ban pre ka tu ka ya ka tu ka capacity ma shubu ko ba he la ni sikro be ile ka join venture ta ka an ka sha ta ban ne kan nama boleh ban ketika don kan investment na baro arle ketika ka ipan ka investment ka bagi don tentang ma ong EP 20 80 30 70 ketika profit lu kawan ha kata ka kom ki share profit. Mornings are always busy. Everything feels fast. I hear mom shouting and I'm trying not to be late. Outside, Shillong is already awake. Cars move slowly, horns are loud. It feels like everyone is in a hurry. Then the STEMS bus comes in, bright and yellow, always on time.
The caretaker waves, and I feel okay. Inside, we laugh and sing. We share snacks. We help each other with homework. It feels nice. My parents know I'm safe through the STEMS app on Mom's phone. Because this bus isn't just a ride. It takes us to school with friends and a little bit of hope. This is STEMS, our ride, our future.